Ubak Pynïaid Sing Syiem Chief Executive Member Joka Khasi Hills Autonomous District Council Ulaong bagi jingkynnoh saiñ-hima halor ke jingyat chakmat ke delimitation committee ban pynryntih ki MDC Constituency Joka Council kimi bah hynrei kalong ke ke badan kampat ban le kani ke jingkran ubak Pynïaid Sing Syiem kalong halor ke jingkeli badan ki bakno bagi jingthau ya ke delimitation committee kalong ban penjalan ya ke election MDC namar ke jingtieng ya ke jingkersan upai ba ya koi ke seng saiñ-hima ha ke jela Ubak Pynïaid Sing Syiem Ulaong baya ke delimitation constituency la menjur daulat bat ka syong haki riurang ba ki badan haka committee pakin le la ka kamram kumbala bensyat ya kani ka delimitation committee lathung da ulat ka jela Meghalaya but ki rangba ki badan hakani committee ru kimdei ki ban nakaliang ka executive committee ne nakaliang jongno te hakabidei ka kani ka delimitation committee kadang ya minta ya ka exercise ban late hajanman ki constituency ban sothu hakabidei khamtam kitu ki bala I application na ki Shillong Mail but wanra ekajing pynryntih yakini ya ki constituency khamtam ekabidei ka jinghe bat jingbun pai kuman shu ai nuksa kamolai constituency kadan kumbasan ko hajar tam kinong tebot bat ka laban kadan tang kumba khatar hajar te hynrei hakabangi pentri kam ni kinu ki jingmentoi karoi kapar ke development scheme ni ai kumju te ka long ke ba mrenti shu habede kita but tang ka maulai ne kidang bun ki constituency hapo west Khasi Hills ki balong kumju let's say hapo Riboy hapo east Khasi Hills but southwest but eastern west te ya kani ngi engine start jong ka delimitation committee ban penbaik ya kani ka kam but kata kapor let's say kan sabatai kumno but nak mental jongi nginamla ban comment ni let's say habai day but ka lanu ban pendep ka kasyong ni committee namar bahapan ya kat kumki procedure terms of reference jong kani committee ya ka ban pendep kerpang ya kani delimitation committee how arja khatlai kani ka delimitation committee kala donteng but mentaru kalong tek kumju hikum kani ka delimitation committee kala dep te ka syong hajing la ban dep kloy ya kani committee let's say ka report jong committee bakan pha kata te ka syong haka hakini ki rangba ki badan hakini committee ba nakaliang dungi kum ka executive committee ne kum CM nganamla ban batai ya kata habide kini por kadon ru ka jingkynnoh ni ki katu kat ni ki ong hana ba ka ni ka jing ni ka delimitation committee la ni ki ong ba ka dei ka boy ka jingkyn slam namar ba ka jingting ya ka jingkersan ri pai ba ya ka VPP hatu kadon ka jingsai kata na kumno sa kani ka dei tang ka jingkynnoh hynrei ya ka delimitation ni hab hi ban yai namar ba phi ladangi pej ya ka census ru last census ka dei arja khatway te menta census ba di ban le biang la di arja kuwei lingba ka covid ka klam covid mla ban penlong census te ngi ba ka jingbun pai thaman constituency ka long palat te ngi kwa hi ba pynryntih ya kum kini te kum kita ki jingkynnoh kila ban wan keno election ngi mla hi ban lai kum kini ki por te hynrei ya ke ka bangile ngi suku ngile ka badai te kam dan jingmut ya kata ka jingkynnoh